Haganig video lawan ras pis panggawe ka film kabaak na kajingja ba siya sa panggawe kante ka ba sa akin tang nakadaw ba siya kala ki paralok. Kakartang jong ni ka film ka day way back home 2013. Tungin niya pa ina sa pangganay ka film. Ujong bay ba ka jiyon kidan ka way ka kun kante ka ba kartang ka hayrin. Ujong bay ujutre kumu mekanik ha ka way ka dukan ban repair ki kalibas niyo. Namar bakal lok jong u kamdon jam manyo e karsan lang ya ke ying kasem andaw lakan mau badan uwe para lok ba i ew jong u ba karteng umandu ude bru ba tre business ha kam khayi pateng na ka we gari sa ka we gari ha ka we gasngi u jong be bat ka jion ke lele ya kando bat umandu u jong be u la karpa dia umandu ban ai kam lem ya ka lok jong u umandu da ka jing karpa jong u jong be ula ay ka yaka kam ban penpoy ang mau koridor u James Stone na Seoul sa Paris. Kachimpor ban penpoy tang lais ngi unsa siyo yaki hadok sa $1,000. Barulang ro nagajia bagi sabat an siyo tang gabay tax labiang. Ujong bay haba uyok snyo kum katakalat ula snyok men bat ula snyo ngo ya umondu. Kajiyan haba kayo snyo kum katakar komlong ka snyo te. Andag lami na katakajing yakren. Kajiyan kalkantay ban le e katakakam. Namar baga tiba umondu umjule e kam ka babaha. Ujong bay haba uyok snyo ba kamtre ban le e katakakam. Ula snyo dam yaka bar ulong yaka lada kamtre ban le e katakakam unsa le no mau. Haga wigas ngi andalawan katraying kalapha siyo pentep yake yakabaying kabagi sa ing wai. Namar ba kim dam pisa ban siyo. Nami ka jing yamay hapadeng ka jongki ujong bay bat ka jiyon. Tedi da kata ka jing yamay ka jongki namar ka jing duk kajiyan kalapun sa umandu bakan le no ya kata kakam mat kalatho ya kachiti ban betip sa ujong be andaw jong be ulawan liyo iya kata kakot balatho kalami naliying ba umde ban wat ya ka tangka tukan isngi kan sawan pat ya ka kun ka jongki kalabu ha ying jongka syung a andaw jong be la de puli kata chiti ula kelumar jimbut chanu galai kajiyan kalau sedang ya kata kakam ka bapa umandu hakalai peuterik Oktober arajar saw kajian kalapoy ha Paris Airport kajian kap TBA ke ikabadan ha kata kapala kataray bet bade u James Stone umandu bat ki para lok jong o kidang ab ka sabar kaba kajian kahaban ra kata katiar lomba kata kajaka checking adin bala dep check ka passport jong ka ki pulit kala suspek ka lawan ki pulit bat kilabat ka Lepanya ka passport jangka. Namar ba kam nang ban keren pareng bat kam snyo to friends. Nakata kadaw kam la ban ye keren bat ki. Ti kala khod yaw para lok jong umandu. Para lok jong umandu ula penna. Anda ki pelik la pli kata ka pala ka jangka. Kala lapan banda odrok ko king. Am deu James Stone kumba ang umandu. Namar ba ka jiyon kam nang ban ye keren bat ki. Kala ada ka slip ya ka kertian jong ka para lok jangka ka suji. Adi ka lok jong umandu he. Kita ki pulit kala kami ki bat kelara no iki banset iki cha thanat ha police station ha po Korea o police officer ro lieto ha u jongbe kalok jong o ka jian kala sha kem ha ki pulit Paris kil ba kala pen po ya drok ko kin cha Paris teu jong pe ulas nyu pala kumno kata kala banlang namar ba o para lok jong u umando ulo ang ba de tang o James Stone am de drok kumno kumta ula kala teu ta officer ulo Nala day ka ba siya kumta sa wanyalam ya umandu sa police station bantok ki dia u. Tiu jong be tip su kumno ban le na marba umya ban ban ya umandu ban wanyalam ya u sa police station ban ya takit. Adin ka to kanesngi ki pulit kala lain no ya ka suji. Kaba ka jiyon ki dang set ya ka. Ka jiyon kala kali sa pang ka jong ka nakata ka pulit ka ba na Korea he. Kata ka pulit kala ya ka Yaka kahaban ab tat hado baladyak ka jing bicar. Kajian kal karparo ika bakan ay ka phone ka jong ka bakan yo pentip sa ilok jong ka. Te kata pulit kalong ika ka ain kam sa ban iPhone ya kino ki bru ke ba lebe an chapang udrok. Tuso kala karpat ika kum ka para Korean. Bakan phone maka ban ajin tip kanang ba ilok jong ka intip no bakan dan hakata ka jaka. Da kata ka jing karpat ka jong ka ro kata ka pulit kam tre ban phone. Ha Korea ulok jangka u jangpe lalit office jangka Korean embassy
ban wat jing tip jing yede bat ka jing cha se jong elok jong o han rain ka liang jong ka office ka claim le u officer ulai utang number phone ba un phone hi chaka Korean embassy ka badana po Paris office jong Korean embassy ka badana po Paris usude uli thu ya ubang bakadan ka wi ka kantei ka ba na Korea ka ba la cha set na ka daw baka khiya ro barulong yo bakin ya le jong ka han reu bang tre na marba uang baka breu ka de ka ba khiya ki mar be an habendi ha po Paris kajiyon kalay kendo bat usude la pha sanya ka ya ka form hakata ka por kala san bat kala kalina o leno kan laj bat kala ong ro ya o maka de ka breu ka ba hok baka klem khiya udra bat kam ti pro sapang uta udra kal karparo yu ba unsha ka bakan phone na cha ilok jongka tiu sude umsha ka na mar ba ka ain kal khang parsha daka jingkar pat jor ka jongka kala sha ka ban phone anda ilok jong kala receive kata ka phone kali to yu baka haban ab hadu sau banai kinsa bichare ka tiu jong pe lo ka bali hi ka le klem dai ya tu chwa yu choi chok la kwa ban krenia i kun jong ki namar balakot ka por ki pulit kala pendo na ya kata ka phone bat klara na ka ban sen na ka wi pat ka pindi jong be ulalai na cha police station hakata ka police station ulai kando bat ka suji ulakali ka suji kuno pilalai na kat ba ka lak ka jong ugadang cha set bat ulakali ro ka sanu mandu udan ko suji kala ang hiyo makaro ka de ka we ka dala ka ba cha thak ha o mando bat kala ang ro ya jong be lada u itho ya u hati kwang u de u par lok ba i e jong u mando mauru ude ba kan thop lang hakata ka jing thak sabat jing tim na o mau bakam tip ba Aden kata ujong be ule ya bani keren phone bat o usude ule tho ya o ba ulawan chngo ya ka jion uli ibyang ya ka namar ba ka fran ka de ka re ka ba lakyo te ka bendi ki jong ka piang ba ka biang ka jaka sa jaka dem ka long thikum ka hotel he ba de ban ko slai than ulong yo so la ong yo ba un pan khre ya ke lawyer ba ya ka pisa aden sa bana ka kot kan sa bichare ya ka usude yo la kren bat ubang ban ya pan lain no ya ka jiyon andre ubang la ong yo ba kim de ban chim ya ka jing kit khle ma ki ya ka nambar ba yo ken pan lut e ya ka pisa tak sebaki le yo ujong be herengkat bat ka khun ka jong o ba udang ba ya ka ula ko slai bat ula perkhat kumno ban le ban yo pan lai na ya ka jiyon kat ba kadang tho chi ban yo pha na cha ilok jong ka ba ikun jong ka lawan ki pulit bat ke long ya ka pakin kan ria no ya ka sa ka we pat ka bendi kata ka lai phe we tarik January arajar san kala poi ha ka we ka deulen no Martinique ka badan ha po gari France klasen ka ha ka bendi du cos prison ha kata ka bendi ka chief ka jong kata ka prison ka ba ka teng ka hellboy kila laulun ko ka bat ka we ka para ko di hadin kata kila sen no ka ha ka we ka kamera ka badan chibun ki para ko di ha kata ka por barok ki para ko di kila pi khmat ya ka bat kila ya kren be ni ka andalawan ki pulit kila pembore ka bandi kata ka dawai kadeka anti drug Hagawi gasngi ujong pe ulawan ha office batre u mando ulawat cintip Jepang u mando andaw lalap ya ka business card ka jong u ula sim bat ulara ikan san lawan sipon kita ki priyo kala so yo kita ki kan hon ki de ki bawat he ya u mando kala so yo jong be namar ba kita rai ba de u nong tre jong u mando hadin kata ka jing ya so ka jong ki kila ya kran sok bos yang kata kan hon ulang yo jong be ki klai ban ye trelang bat u ban yo bat ya mando kajian ha bendi kam yo ba yo di wat na kan deuro ka ha ban je tang ban lai na ka jing yak thangan ka ka baja khalia la kan no om ban se ka di la ka di bat ka thia ka dem ro kam yo sho
Te paralok ngat men kuch wahang ne, saya sempat hak benta baar. Ke benta baar ni lada pen mi sniu ba pe yaka benta baar. Pen i ke banjia yaka haka bakado.